Hagbaning kong ngai ngu yo blay lam ya kajing gajongi kad hadu ya bangini kendu ya ni step go thamai ngai khoblay ru ya ka Good News TV kabla ai bentalem yang bansam ya ka khubor lengkot hagani ka program one ban mani baraga kerteng gajong trai banong panem jongi Jesus Christ ngai khoblay ya baro ki bapej bat ki basngap yakni program lengba ka YouTube channel jangka Good News TV. Hangni step ngakwa yangi bangini pej halor ka phang ka baong sedang yaki kam bat ki jing tray daga jing duai. Yak bang la pensyong nung rim naga sam ka bakhandai pho ka khat ka bakhat saw ka baong tu pen kedang yangi dang step daga jing sin jong me bangin yo shat kmen but smoke men baro kisngi jongi kani ka benta kadai ka benta jong ka jing duai ka jong Moses ublong shakri jong blay ba unyo ya ka jing sumar ka jing sukher now blay Moses ulong briu ublamat ya kajing doreng kat ke jong blay ubla syak hot hau blay bani alam ya ki khon Israel na karli ka jinglong raw baniat ya ka lenti syakari kabla kurar kari kanan Moses dei brio ubla ya kendu ya blay badu blayo bani kren markmat badu blay bad hakjing keren ga jong ujuyo mat ya shibun kijing kersyan ki jong blay hapdeng jong kijing hapdeng jong kijing le hakajing ya ki lenti ga jong ki khun Israel na Egypt syakanan habam don ya kijing bam Moses upan no blay bon ai ki blay la le ya kata hagapor jong jing bom don Moses ulapan no blay berlatiet yau mau siang berka kalmi ya ban pendap bat penbiang ya ki khon Israel tehenrai hapdeng kata ka jing smok thu ka jong Moses bau blay uyai don rengkat bat ublay uyai alam ya jing ka jong ublay uyai yarap yu hapdeng ki jing ka ba umat hakilentiya jong ka jing umla pat klem da phai shublay banduai hashwa ya ba sedang ya ki kam ki jong bau blay undon rengkat bat dang step baniat lenti hakasngi bro kawai kenang baki kam ki bu pendep ken long ki ba pen smoke man but unyo ban shat man hakajing pendep ya ka kam ka jong barang phai ya kani ka benta ka sam ka ba khandai pho hakani ka jing duai ka jong Moses ngiyo ya ka jing pen so thu jong Moses ya ka jing bom long jong brio klem kabor ka jong blay namar kata haba usudang ya ka jing duai usudang ka jing kraw ka jong blay hagaba brio umla banle banele persya ya ka mon ka jong blay ublay ulong uta ubladon nadu men bam patsyam la thau yaki hang ni hasla jong ka perthai bat ulong ru uta uban yaisa syaki bom jukot kat ba ka jing ka jong briu pan kalong ka jing ka balengkot hadu kata badu blay ubadon ya ta kabor lani ubayai don na bom jukot syaka bom jukot udon ya kabor kawala banyo ilot ya baro ki
ki bau briu ule hang ni hasla jong kapurthai ya ki pop ki bari ki bau briu ule la banlong banom don batip ya ka jingle ka jong u ki bahi hasem kimla bantip ki parlok kimla bantip ya ta ka pop ka bari ki paramarjan ne ki weipat ki para briu kimla ya banio i batip ya ta ka pop ka bari ka bau briu ule penban ka khmat ka jong blai kanio ilot dia ki ka pop ka bari ka jong briu kamla ya ban buri na ki khmat ki basyai ki jong blai baru masa seleng ba ka jing duai ka jong u yo iru baba blai udon ya ta ka bor ban yo ilot ya ki pop ki bari ki bau briu ule ha ka jing em ka jong u udon ru ya ta ka bor ban pen phai u briu shaga jing jot ha bau le ya ki pop ha khmat ka jong blai barba briu udon hap deng jong ka jing jot udon blai udon ru ya ka bor ban khot pat yu ba unwan ban phai shaga jing kala ka bamot dei halor kita ki jing bomla le ai ki jong briu klem ka bor ka jong blai badai halor jong kita ki bor ki bau blai ula ban le na ka benta ka jong briu Moses usadwai yakini kintin ban ong tu pen kedang yangi dang step daga jing isen ai jong me bangin yo shat kmen bat ngok men baro kisngi jongi ki parej ba e ki balanghet berki basania how try bono panem jongi Jesus Christ nagani ka benta ka bangila yo ya ban pej ka jing duai ka jong Moses boblay yo ban sumar sukher ya ka jing em ka jong u ngis ngau thu baga bor ka jing stan baga jing sempang jong ki briu ken nom la ban le ai ken nom don dor ai ru em lemda ka bor ka jong blai ka don rengkat bar ka kersyan ya ka jing em ka jong e namar kata kum ki khon kristan ki blang he hautra jong Jesus Christ ka don kam yangi bahabaro ki kam bar ki jing trei ki jong e haswa ya bangingen sedang ya ki ngidon kam ban pan ya ka bor no blai lengba ka jing duai ka jong e haswa ya bangin yo ban sedang ru ya ki kam ki jam hakas ngi bro ko wai ngidon kam ban phai sho blai lengba ka jing duai bau blai un ai ka bor haka jing em ka jong e bangin la ya ban ya ban pendep ya ki kam harengkat ke jing yalam ke jong mensim jong blai kumbau jisuru men bau dang don hang ne sla jong aperthei ha ke jing wan sim jong u ya jing long briu u ai ya kanuksa ha ke jing em ke jong i bahashwa ya bo un sedang ya ki kam u pendem hu blai ya jing doai kumangi puli na ke gospel ke jong Yohanes kalenong ka bakhat nyo jisu haswa ya bo un ai tino ya ka kam ka jong u ha ki senran ber ki nong bot ki jong u shwa kata ka por u doa ya khmat ka jong blai bau blai un krisyan bor ya ka jing em jong ki senran bakin la iban pendap ya ka ministry ka bu jisu u e halor jong ki u jisu shamla doai bau blai un simno ya ka jing em jong ki nong bot ki jong u lada ki ken do ya ka jing e ber ki jing tenjo henry udwai bau blai un ai bor ya ki senran bakin la ban yang scam bat banele persya ya ki bor jong soitan ber ki bor jong ki jing dom kum ju rung yo i nak tien ka jong blai
Hashwa ya bo try jongi Jesus Christ un pendep ya ka mission ka jong u. Shwa bo try jongi Jesus Christ un sha sitom halor jong ding pna. Naga benta ki pop jong ka perthai. U Jisu udem banduai haget semane. Ban pan ya ka bor nau blay. Baladau blay ulong kamon ka jong u. On pelaj na kita ki janjar ki bo Jisu un sha. Henry lada om kumta un ai ka bor bo Jisu Christ un yo ya ban sha bat un la ban sha ro ya kita ki jing ki ba un sai kendo. Namar kata kum ki bange jau tura jong Jesus Christ. Lengba ka nuksa ka bo Moses bor tura jong Jesus Christ u ai hangi. Tung in IT yala di hau blay. Lengba ki jing duai. Hashwa ya bangin tre ya ki kam ki jam ki jongi. Bau blay un Krishan bor ya ka lentiyat ka jongi. Baki ki baro ki bangin le bangin pendep. Kinlong ki kam ki ban pendap yang ka mensim ka jongi. Da ka jing kemen bara ka jing soba. Blay un kerku baru ai bor yang hangni step. Naga benta ki kam bar ki jing tre ki jongi. Bangi dai ban pendap. Hagni hasngi baro khawai. Blay nam ta ka buram ko jongo. Amen. Tungin ai tir di. Lengba ki jing duai kamar ki jong blay. Try bo blay berukpa jongi bab neng. Hagni step ko bentangi wan bandem mahmat ke jong me ko konran. Hashwa ya bang peniat syaprangi kam ki jam ki jongi ki bangi dai ban pendep hagni hasngi bro khawai. Gidoai baka bor ke jong me ko konran. Kandai alam me ke jing ko jongi. Baki ki baro ki bangin le. Kinalong sisya dak jing alam ko jong mansim bak ho jong me. Bakomba meladon rengkat. Baru Moses usyakri jong me haklan tiya ki jing ke jong u. Mulala ban pendep ye ki kam kat kom ka me melabo na ka benta jong u. Yalam namarata ko konrad yangi hagni hasngi bro kawai. Bangin la ban pendep ya ki kam baro kat kom ka jing tmu ka berpeniat ka jong me ko konrad. Ai boringi ko konrad, Krishan boringi. Ya kini ki sngi ki snem ki mdang wanru. Bangin nang la ya ban IT radi ka mon ka jong me. Baki kam ki jongi ki bangin trei kindalong dak jing alam ko jong mansim ba khoi. Bangin la sisya ko konran. Ban pendep ya kita ki kam. Ban pen kemen ya ka mansim berkadok not ke jongi. Kabalong ka jing kemen na ka benta ka jong mero konran. Leng baki kam ki bangi dai ban pendep. Shem nomor ta ko konran ya kini jing khat pat syakri. Maaf klet ki kang plat me syam ka jing ko jongi. Agar tang batang tam jeme turan pun Jesus Christ ngi doain khat pat. Menta shri bom bom ju kodro. Amen.